Na kabinta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam ta kasngi. Ka jingle kai football ka de ka way na ki jingle kai ka ba le kai bha ha ka leng ka prathai. Ya ka jingsdang jongane ka jingle kai ompala ban budien ki ri kum ha ancient Mesopotamia, Greece, China but Rome ki ong ba ka jingle kai football kasdang na ki ri jongki. Mensha ki breu ki penon kam dagi janjot ka ding balls ni lani kisni jongi maran manshna bat pelong pelun ya ka ball ban ne kai. Ki spas nemba mensha ka ri England ka ri ka bala pelong ya ka ball kumba ka long menta. Ka jingele kai football mensha ka long ka jingele kai ka bashir kai bha bat mensha kam don jingye pher. Hapleng ka jingele kai football bat ka jingele kai rugby. Ka kerteng jong ka football club ka don hapdeng ka jing kulmar Henry Bun ki breu ki ngej bar ki ong baka Notts Country FC ka ka club kabla rimtam bala seng ye ka ka club house nem Shahajar Praspa an ru phawan bat ba ka ka club kadang don sa hadu menta. Lashna ning kong ye ka rule baning kong jong ka football house nem Shahajar Praspa an ru pulai ha Green Mason Tavern ha Great Queen Street London ha gani ka meeting nasdang ning kong ye ka football association. House nem Shahajar Praspa anyo puwe lasdang ning kong ye ka FA Cup bat ka jingle kai international ka de hapleng ka England bat ka Scotland. Kumba saw hajar ngut ki breu ki wan ban pet ye ka te ka jingle kai. House nem Shahajar khandai spa khandai phau la punrung ye ka football ha ka Olympic bat house nem Shahajar khandai spa saw la seng ye ka FIFA bat la pelong ya ka jingle kai welcome kabaning kong ha Euroge hagas nem Shahajar khandai spa laipong. Ya ka yellow but ka red card lapin mi na marbala yo bud na ka traffic light yellow kamut kala shngan banet but red card kamut sanghe. Menta kumba arspa asan po million ki nong yele kai football ki le kai ha ki arspa tali jong ka prathai.